Kuble yapi kibar lobi janga mentagasngi kanege video janga kalong video ka bakar pang hadu kata-kata. Don uway na padang jongpi ubakali nga ya kanege jingkali. Balay ublay usna lani utaw ya kapop. Bat ngam kwa ban panpaw ya ka kerteng jong ita ibakali nga ya kanege jingkali. Henry nga syukwa ban kali ya ita ibakali nga ya kanege jingkali. Balay pikali nga ya kanege jingkali. Na AP os ngaw maubalay utaw ya kapop lani ya ka jing sniw. Kanang bangin om bakla jingmut haka jingide bakane tulong pi ki basyay ya gane ka jingkali. Ngimde ban kali ya kum kata ka jingkali. Balay ublay utaw ya kapop lani ya ka jing sniw. Henry nginde ban kali pan ban kumne hatu ublay utaw ya kapop lani ya ka jing sniw. Kaktin jong ublay ka ong haka shiti jong apostol Paul syaki kolosai kalanang kamanangkong kadakot kabakhat nru khat nyo kaktin jong ublay ka ong kumne naba hau lathaw ya ki a baro haki beneng bat haka khandeu ki bala ban yoi bat ki ki bomla ban yoi ya ki khat lane ki hima lane ki jingsan shar lane ki bor ya ki a baro lathaw hau bat yau bat ulong manshwa ya ki a baro bat hau ki a baro ki ya nelang bat ngitip ro ya kane baki ki bala shnada ublay ki long ki babha ka kitab Genesis kalanong kabanangkong dakhwat kabalay phoi ka ong kumni hadin kata ublay ulayoi ya ki baro ki ba ula thau hakimi ru kalabha menta kata ka basniu kamlong ka babha tikapan i ba ublay syam la thau ya ka pop lani ya ka basniu khnang bangin sngau tho shai ba ya ka jumut jong kane ka jing sniu pensya bha ya ka skor jong phi kane ka jing sniu kalong kata ka ka bom syam lashna penban ka jingduna jong ka ka penlong ya kata ka basniu bakandon ladangan keli phi ya ka we ka jingkeli kamut ayu ka jingdom kumno phin jawab ya nga somha ban comment hapo jong ko comment section hakaktin pharang ki ong kumne the absence of light is called a darkness ka jing bomdon ka jing shai lakhot ka jingdom Kajingdom kamde kata ka kabadon Henry kajing bomdon jong kajing bomdon jong kajing shai lakhot yaka kajingdom kajing shai kadon Henry nanangi weng lane kenria ya kata kajing shai hangta kin kanwan kata kajingdom haba kine ki kontraktor jongi kishna ya usurok hato kila thau lupa ya kathliu hato usurok kim thau ya kathliu Henry ka jingbom don jong tu ko rong bayong ka jingbom don jong tu ki mau ka penlong ya ka thliu bakan don ha ka tu ko surok kum taru ka jingbom don jong ka jingba hangta ken kan wan kata ka jing sniu ublay syam lashna lani thau ya ka jing sniu Henry ka jingbom don jong ka jingba ka wan no kata ka jing sniu manba ublay u thau ya ki angal hashwa ba unshna ya ka prothe kumba ukuran ya ujob haki kitab ujob katanong kabalay popra kadakhot kabasaw bat kabahinyaw ka ong kumne sya medon manba nga seng ya kanong rim jong kaparthay to ya tho ya nga ladaminang ya ka jing syempang ubala pentikna ya ka jing thau jong ka ubala ringsay halor jong ka halor ka lapen scam ya kanong rim jong ka ubala bo ya ki maudong jong ka haba kita ki close step ki badai ki angel ki ruway lang bar ki kono ublay baro ila risa namar kata ka jikmen menta ublay uay ya ki angel bat yangi ya ka mon balay load banjit langin jit ya kata ka babha lene ya kata ka jingbom don jong kata ka jingbha kabadai ka jing sniu pat wat mentaru ni kum ki kristan ni kloy banjit ya ka baka met jongi ka ong yingi bangin jit bat kata ka jinglong jong kado ka control ya kata ka jingjit jongi bat ni kloy ban jit ya ka basniu ban ya ka babaha sngap bha ya kane namar banga kwa bha ya phi bapin skau tho shai bha ya kane ba la daw ta ublay ubama phi manga ngimane umdei ublay jong ka jingit ubangitip ba udei ublay jong ka jingit namar ka tin jong ublay ka yat ho yangi bat la daw ta ublay ubangi mane umdei ublay jong ka jingit ayangi ya kalat bangin jit ya katak babha lane ka basniu bat control ya ka jing im jangi klem ka jing lai loy tang ba le kumta
ukwa yangi bangin jet yu wat hadin bangila long ki Kristan lakha arsin ru kaktian jong ublay ko ong hakashiti ka panangkong siya o Petros kadalang ka ba ar kadakot ka ba khandru ka ong kumni im ya ka jing im kum kiba lai lut Henry om kiba pendon kam ya ka jing lai lut kum ka jing telep no ya ka basniu Henry kum ki syakri ublay ke san khat lai ka ong kumni namar lakhot yaphi ko para bangit siya ka jing lai lut tang ba phin om pentre ya ka ta ka jing lai lut jong phi ya ka ban ai dau ya ka do Henry da ka jing ya I phin syakri parlok hi ublay jongi ubalong ublay jong ka jing I bat ukwa yanga ya phi ban jid yu bat ban I yu ban I ya u dala ka donot baro usoitan ulong persya ya ublay bat ujid ban yai persya ya ublay u adam bat ki imru kumjuhi ki jid ya ka ban yai persya ya ublay nakata daw ublay ulat don lupa ka plan ban penlaj im yangi bar kata ka jing pelaj im kan yalam yang yangi sya kata ka jing ade bat u lang bajong Jesu kasithi ka banangkong sya u Yones ka tanang ka basaw ka dakot ka ba henyo ko ong kumne ko heb bait to ngin ya it parlok hi namar ka jing it ka wan na ublay hi te uway pa uway baro ubait lakha ya u na ublay bat u itho ya ublay uta u bom it itho ya ublay namar ublay ulong ka jing it ahagani lapan pau shana ya ka jing it ublay yangi ba ublay ula pha ya la ukhon balakha marwe syaka perthei bangin yo im dau kada khot ka ba shipho ka ongkum ne kane ka long ka jing it mangi ha ublay Henry na ba ula it ma u yangi bat ula pha ila ukhon ban long ka kuna nakabantaki pop jongi ko heb ba it lada ublay u it kumta yangi mangiru ide ban it parlok hi omdon ubalayo iya ublay menu ru lada ngi ya it parlok hi ublay unyai sa bat ngi bat ya kata ka jingi jengu la penjanai no hangi yangi lakha ha ka jingyap ka bakanjaman sem hakani ka pop jong ka perthei Nyimdon kanu ka jingede pat ublay namar ngi ngilong kita ki bahir pateng na u adam bat ke im ki balle ya ka pop persya ya ublay bat ki balahap wat ki khunlung ki badang kharu lakha ya ki rengkat bat ka pop di namar kata nyimdon kam ban hikaya ki khana kumno ban le pop Henry ule hiyaka namar kata kumbang ongi phimene ka jingbom don jong ko hok ka rungno kata ka pop barki kimi ki kpa jongi ki de ban hika yangi ban le ya ka hok ni de ban skau tho shai bha ya gane bagane ka met jongi ka long ka pop u Jesus Christ khon jong ublay madon bortam ulong uba khoj ba khlem ka pop nyimla bandon ka jingye de bad u ladangi im ha ka pop kasithi ka banangkong sya u Yones ka ladang ka banangkong nakhot ka basan ko ong kumne te kane ka long ka ta ka khubor ya ka bagi la yo sngo na u bat ngi ya pan bana happy ublay ulong ka jing shai bat hau ka jing dom kam don satya nakata ka daw u Jesu uwan syaka perthei ban im ka jing im ka bajanai bat ba un ba ya ka pop jong baro ubam tip ya ka basnu bat ba un yap haka jaka jongi khnang ba kata ka jing de jongi bat ublay kan khibyang ko gospel jong u Yones kalonang kabalay nakhot ka ba khat Henry hadu arpawe ko ongkum ne naba ublay ula it kata ya ka perthei kadba ula aitino yala ukhon balakha marwe ba u ubangej ha u un jatsu Henry uniyo ya ka jing im pam jukut naba ublay shem la pha yala ukhon sya ka perthei ba on penrem ya ka perthei Henry ba on penim ya ka perthei dau uta ubangej ha u un rem Henry uta upom ngej ula rem lupa naba shem langej haka kerteng ukhon ublay balakha marwe kaneti kalong kata ka jing penrem ba kata ka jing shai ka wan haka perthei bat kibru kilaya I khamtam ya ka jing dom ban ya ka jing shai naba kilalong ki bomman ki jing le jongki naba ubru baro ubayele ya ka basnu ushon ya kata ka jing shai bat wan haka jing shai
Yok ba on sneng persya ya ka jingle jengu. Henry uta ubayai le ya ka bashisha. Uwan ha ka jingshai ba on yok pen pau ya ka jingle jengu. Ba ha uble la le yaki. Ravis ngo yok jimen toy nak ni video jangan mendakas ngom ha wanam klet ban subscribe bar sa share ya ka ni video syaki wiru. Saklik ya ka ni video ka pau hang ni harum ban yok ya ka jingikai bale la sa nar pna ya jisu lengkoi. Saya kendo ipi hakata ke video. Bat la da fila da ban pej ya kata ke video ngin saya kendo ipi hakipi pat ke video. Naga bentah ke borom jong boleh. Tungin ni onglang. Amen bat. Amen.